perlu baru kita pede kini ke program kebalang Presbyterian nong temai kepadang subhai pi baru syah kini ke program kisur yaro. Ha kini ke program minta kesingin wan lam syapi ya kisur jengwai ke bakran bat pen kenmau bat pen syai ya ke jeng syamya ha uble bat ya kini kisur jengwai on pen small hangi da kin nong wai ke bape ke jengwai sam ke ba apu pra ke khot ke bahnyo ko ong utrai ulong ke bor bat kestie jonga kedok nu jonga kalasan ya hau di layarap yanga namar kata kedok nu jonga ke kemen sikat de bat dalah ke jengruai ngan yaro yu de perlu baro ngin ya yaro yo blei da ki sujurwai tengin pet bat ngap no ya ke jengruai joi kong dari lalu ke bai lai kerteng shim yang atrai Ngawan hakmat jong mi ublay bedap jing i nga ai ti lud hami jing emet bat men sim ya rap yang nga atrai len ti bapa banjit balong jong mi nga trang nadu mensin shem yang atrai aqua balong jong mi to ben temai ya jing em jong na shem yang atrai aqua balong jong mi Shami tup yang ngadam hak jadik na ben bread ya la jing nge namar de la di ngadip ngam la Jing snow red ngapin dem ya ladi balong jong mi atrai len ya ladi shem yang atrai ngakwa balong jong mi to ben temai ya jing im jong jong mi ngawan shami tup yang Shami tup yang
kenapa ikong dari lalu idang ruai sim yang atrai awan simi tu pediang yang kalau kejeng ruai ke baketek kejemut kejeng berkat kejonga bat nganget ye piru kumjo haba ngaso ba ngidei ban ai tilut hu ya la kejeng im jongi bat un penyat ye mu kum bakalong kham tam kum kini ki por ki bomenta ha ka bangim so tikna ngim so thu so thau ke ai ka banja Henry ke day yangi tang ban chu IT nyet bat shanya ha ki jing penyat ki jong ble ka Louisa Stead kala thau ya ka jing ruai ka ba shanya ha ujisu ha pedeng ki jing ki baka ka ya kendo Henry ke jing shanya ka jong ka pentingan ya ka bat ujisu shim la no ya ka wada pedeng ki yong ki lang thari ki baka kamat ha ka ba kala do no ya u kurem ujong ka uba da ka jeng tmu ka jong u ban pelat im ya kiwe ula do no ya la ka jong ka jeng im but I no shadin ya ka Louisa Stead but ye kun kan the kadi ka penlom ya ka ban mat ya ka jeng duk ka jeng kerdo ka bakata kata Henry ka jenget ka jong ka but ka jeng shamya ka jong ka hu jisu la pelat ya ka na ka ni ka jeng shem jinja jong ka ti ka jeng wa jong ka Louisa Stead kaba la penwan sha ka ktien khasi kaba ngila ban shem na ka kot jeng wai ka jong ni ka KHB number lais pa andrew pusau but ya kani ka jeng wai on pen snow hangi da iba ramiling do tungin ngap no ya kani ka jeng wai but hadien kani ngin sayo ka jeng kran lingkot na ipastor one box shila Kanot yang banshan ya hau bat ban pdam kaktin bu ai ban ngeta kakular jonggu ban tebu bude utrai Jisu mengasanya lok basi sangala shem Jisu koridor tanghami ngasanya skem kanut yang kalong bansanya wabatut tas nambakor hang tangan leci da jenget bangan yo legum kayo Jisu mengasanya lok basi sangala shem Jisu koridor tanghami ngasanya skem hoit katiang banshan ya hau nakapo banyola im dakaba diang na ujisu jing so jing kmen ba jing im Jisu mengasanya lok basi sangala shem Jisu koridor tanghami ngasanya skem ngasloso ngala bansyanya hu Jisu
sai ngate bu un long lem ban nga hado ma birthday kan wai Jesus me nga shanya lok ba shi shangala shem Jesus kordor tang hame nga shanya ske ki parlok be ich baro sa sisin nga ai khub le phi ka kerteng ba thiang bat badon bor tam ka jung trai bat unong pen im jengi u Jesus Christ ban ngi ai ngu yo ble bangila ban wan lam shapi ya kene ka program ki surya ro ki bangange kan long ka jingker khu na ka banta jungi lang iwe piwe kum tu mantan ngila sha skor ya ka jing rai kat no thiang ban shania u bat di imi ila lam khamat yangi ha ka balaya thu yangi bayakan ni ka jing rai la tho taka Louisa State kajing ruai kat nu thiang ban shania au kalong kajing ruai ka ba pen pau le ni ka ba kren ya kajing shania ka ba ka Louisa kala pen pau le ni kala kren na ka benta jungi ki ba sha sekolah bat ki bas ngap ya ka ni kajing ruai la thau ya ka ni kajing ruai ngila ban song thu ka long kami ka ba riu blai ka Louisa State la kaya ka ha England hagas nem khat pras pa san po bat kum ka samla nadu ka bor bagadang samla kalayo sngo ya ka jing khot ka jong blai bakan IT la ka jong ka jing im ne bakan trei kum ka missionary kala le America hagas nem khat pras pa nyop way bat hagas nem khat pras pa nyopusan kala shong kurim bat Mr. State bat kila yo ru iwe kun kan thei iba kila ai kerteng ka lili haba ka khun jong ki kala dap south nem paro shiyeng kila yelek kai snobha ban ya bam picnic hagawe ka jaka ha beach kat babaro langut kidang ya bam picnic kensan kila yo snow ya ka sur ka peperta yarap utau kpa ulayo ulayo snow ya kata ka jing perta bar ulayo ya weu khna ubadangnya kun bat laka jong kejingim ubalangam jelop hangta harut duryo Mr. State ulamare syata ban yarap yau tau kena Henry kumbangi juyo snow kamtam haga bayadai bat kejingja ngam uta ukena ulat tanlang yau Mr. State bat baro arngot kilayap ka Louisa bat ka Lily ka kun ka jongki da ka jing shep ting ka ba kraw da ka jing lingo ka ba kraw kila shupet yalau kurim bat uyak sat hangta auto kena bat babaro arngut kila yap sendan bat dai hakum kata kapor kaba ka Louisa kamat ya ki jing kamat yu lo ubedum ubuan ban ka ya ka jing ke jongka kapor kaba maka ka keli yo blai balai bakani kawan jal ni kawan urlong ha ka jingim ka jongka balai ba ublai usha bakani kawan ja ha ka yeng ka jongka bat maka kaladai bandu ya lau kurim bat ka lili kaladai bandu ya lau kupa ujongka bat dai hakum kani kapor balami na kani ka longkmi ka beriu blai kala tut na ka dok nut jongka kini ki kentin ki bangi layok sngau hakani ka jingruai this so sweet to trust in Jesus just to take him at his word just to rest upon his promise just to know thus said the Lord kat no thiang ban shania hu bat ban pediang ka ketin bu ai ban ngej hakakular jong u ban tip ru budai utrai ka Louisa State kala jit ban shania ha ublai wat apdeng ka por ka ba ka ba maka kalaya kendu kani kalong ka jing hikai na ka benta jong ngiru kum gi khun ki jong ublai
kabakot yang ngiru ba mangiru ngin nang la ban penskem ban nang penskem ya kata kajing syania kajongi haublay ki parlok beid bat ki para bengej beid ban syania haublay kamut ayu ban syania haublay kamut ban itu yu kapaningkong kalong ban syania kamut ban itu ban syania hau jisu kamut ban itu yu om tang bangin syutip syapang jong u henrei ka bangi dei ban itu yu kadon ka jing per ki parlok baro habangi ong habangi tip bat habamangi ngi itu habangi pet ya kani ka jing ruai ka ba ka luisa state kala tho kapan pau ha kani ka jing ruai jong ka kapan i syangi om tang baka syutip syapang jong u jisu henday kapan pau hakan ni kajing ruai ba kada itu ya habangi puli ka chorus jong kani kajing ruai habangi ruai kini ki kentin ka chorus jisu me ngashanya lok bashisha ngalasyam jisu kordor tang hame ngashanya skem u jisu nakabenta jongka umdei tang unong wei uba kasuyo ngau nang ni nang tai henrei kada itu ya bat dai namar kata ke khot ya parlok jisu parlok basisha na kata kadau ki parang mengej diit baro ban syanya kamut ban itu ya jisu umdai tang ban tip syapang jong henrei bangin itu ya kum parlok ubahajan jongi kum u nong penim jongi bat kum ta halaki jong kijing yasham bat kijing itu ki bamangi ngiamat bat ngia kenduk kijing im kijongi nang ta ki parlok beid ban syania kamut ayu kabaar ban syania kamut ban ngej latangin pej ke gospel ke jong Matius ke nong bakat riu de khot ke bakat lai do arpo ujisu ulai keren bat laki senran jong ulaki li yaki kibriu ki ong yanga kiti kila ong kita ki senran kila ya batai ujisu ki ong don kenrat ki don ki ba ong yame ba medei yo anis nong pen baptis Elias Jeremiah lane uwei na ki nong nya thu lupa ujisu ong pi ong bangalong uwei Petrus la jubab stet ba ula ong yakini ki kentin melong ukris ukhun ublei ubaim para bengej bat ki parlok baro ban syania kamutru ban ngej ba ujisu ulang ukris ukhun ublei ubaim ujisu ulayap na kabentaki pop jongi bat ba ujisu ulamipat hagasngi kabalai ban syania kamut ru ban ngej ba ujisu ulang ukhun ublei ujisu ulayap na kabentaki pop kijongi bat bau jisu ulam mipat hakasngi kabalai nang ta kabalai bat kabakadu para bengej hakani ke jinges lok kabalingkot ban syania kamut yu ban syania kamut ru ban kokngu om tang bangin itu ya om tang bangin ngej hau henrei ka dairu lane ka khot ru yangi bamangi ngin kokngu kasiti syaki kolosai kelenong ke baar bat ke dekot ke ban riu ke ongkom ni namar kata kumba philap diang ya ukris jisu uba utrai kumta tu ya namar kata ki parlok beid bat ki para bengej kumba phila itu ya kumba phila ngej kumta tu ya nang ta kasiti ka peningkong ka jong uyo nes kelenong ke baar ke dekot ke besau ke ongkom ni uta uba ong nga itu ya la khot ru ya ba unyaj bat ban sumar ya kijing hikai bat ki hukum jong ki para bengej bat ki parlok beid baro lingba ini jinges lok ibalingkot ngakwa ban penken mau yangi hagani kapur la khot yangi ban syania lut hau blai ubamangi ni syakri ban aiti lut ya kijing im kijing ya Jesus Christ bat kumbang alapan ken mau ki parlok bat ki para bengej beid baro ban syania kamut ban itu ya ujisu ndai tang basyo snow syapang jong na jingai ndai ban itu ya marjan ban tip ban itu ya hasenda bat nangta ban syania ka khot yangi ba ngin ngej ban syania kamut ba ngin ngej bau jisu ulong ukhun jong ublei bau jisu ulong
unong penim jongi ujisu ulami pat hagesgi kebelai bat nang taban syanya kamot bangin kokngu bangin yat hakalenti kabau trai ulai kai yangi bangingin yat bat ngam artatin katakan long kabor kaban nang pen klan susu yangi bangin nang la ban syania hau bat bamangiru ngila ban yeso lang kumbalar wai kani ka long kemi ka beriu belai ya kani ka jingruai kat nu tiang ban syania hau bat ban pediang ya ka ketin bu ai ban nge hakikular jong u ban tip ru budai utrai jisu me ngasyania lok pasisha ngalasyam jisu kodor tang hame ngasyania skem ublay ungar kuingi lingba ini jingis lok belengkot blay nak bentak keburam ko jumu amen kublay pastoria katu ko kubor ko pilapan sno ko peneng jungi ha kani ka por ublay nangai don rengkat banang kerku yapi bat ya ka jing sakri ke jong pi perlok beit ni ju perkat bangir wai tang ha bangi kemen lagi por bangi shempa henry tungin wai yin wai ru wat hapedeng ke jing sosi ke jing ki bangi kan do ke jing ke jongi nama da ka bangi wai ka ai jing kermen ka ai jing pengen ka ai men sia mingi bat kan ya rap ru yangi hapedeng ke jing ka burom un ben pau hallelujah ka long ke jing wai ka ba on pen so hangi da irreverent and bidding do Ali lang tungin yasno Ali tungin wa tungin yaro Hala kisul ki jing put jing tem You laying I ngugin dem Wat la nong shun ki ker sao dong Wat la wan short jing pang kik lam Ngin om shep ding Ngin ra ngin berta Jing tem jing rai kin sawa Ki jing twai jing rai Na ki stom ki rim pay Kin yai sawa Beng ka shon ka kya Ngin ya ketir ke jong blay ke pen ken mawi ha ke kitab Isaya udong ni thuk lupa ke lenong ke bakat ar ke khot ke baar kum jo ru hau Joshua ke lenong ke ba ningkong ke khot ke bakhendai ke kitin ki ba ong kum ni hakmi u blay ulong ke jing pen im jonga ngan shania bat ngan om so shap tieng namar utrai Jehova ulong ke bor bat ke jing ruai jonga ulakla long ru ke jing pen im jonga hatu ngam sim la hukum ya me tolong baklan bat ubaslur ba wat tieng lem de wat kyo namar utrai ublay jong me udon rengkat bat me kat shaba mele ti ka jeng wai ka pakat do ka bangin wan lam shapi ha ka digasi ka long ka jeng wai ka bla akrteng mi don hajan ka bla wai de ikong ipada wan comments imli ikong ibyang midaka kharbi thai iba walam kupar syndrome bat iba bartli dekhar bat ya ka ni ka jeng wai la thau bat penwandur dai iba pan kraw nam dekhar Shashi liang ka wa jo
sương yêu ca jing ya mi don hajan hasinda mi don hajan na jing long duk nga mi wan tan ha jing kus lai bat kemen baro mila dep kular ba min om ino hap ding jing jar trong cầm yết sinh yết ha jing jai jai do nu trong nga banga sa snow thu shisha mi don hasinda mi don hajan mi don hasinda. Habaki ki bawan sho yang akit mu bantele ikikmat lakar benda ul o sni barang kensan kase haba yang alapin kenting daki kedo jong ka jing ngam la shuya la di ban king mi don hat do jong kali mi don hajan na jing long duk nga mi wan tan ha jing kus lai bat kemen baro mila dep kular ba min om ino hap ding jing jar trong cầm yết sinh yết ha jing jai jai do nu trong nga banga sa snow thu shisha mi don hasinda mi don hajan mi don hasinda. Jing jar trong cầm yết sinh yết ha jing jai jai do nu trong nga banga sa snow thu shisha mi don hasinda mi don hajan mi don hasinda. Ka shitong ne shipa kila pan pen klan ma hatu ka wat lam ne hatu ka jing ma hatu don mo ka jing jeli ala pen klan na jing i trong u lim ne ki angel ne ki bor pat lim ne ki hima lim ne ka kin jang lim ne ka kin yan ma bala pen klad ya u na jing e jong u pen klad om dan bala hap ding jing jar jong kam yet si ha jing jai jai do nu jong a banga sa snow thu shisha mi don hasinda mi don hajan na jing long duk nga mi wan tan ha jing kus lai bat kemen baro mila dep kular ba min om ino hap ding jing jar trong cầm yết sinh yết ha jing jar
Shisha, Midon Hasinda, Midon Hajan, Midon Hajan, Midon Hasinda, Midon Hajan, Midon Hajan, Midon Hasinda. Baro ngin penkut noi ke nega program ke surya ro kajung kublai ke bekerpang kalong ikong dari sha lalu iba Remy Lingdo i Reverend NB Dingdo kong iba dawan commence imli kong ibiang mi daka kharbithai walam kupar sinrem bat iba Bartley dekar kibla kloi ben ai kajung rai juki ben pendon kam ha ke nega program ke surya ro ubleu nang kerku ba unang pendon kam pi kajung shakri kajung pi ling ba ke surjung rai bat ni ai ro kajung kublai ya baro kibla pet ya ke nega program ubleu kerku ye pi baro yen se syampat na syamtayo ha kajung por ha kajung ke sni bat ha kajung ke YouTube channel kaktian kajung blai ka ong ha ki sam ka ba hendriu pu ar ka khot ka ba pra to shania ha u ha ki por baro pi ki pat ba tu the no yala ka do no da khamat jong u blei u long ka jakari jongi tu ni dwai ko pa jongi ba habneng ni angu eme atrai bla la ban pindep ekeni ka program ki surya ro but ho oi ni la yo shibun ki jingker khu lingba ka ni ka program pa ngi dwai ba mena kerku yakini kinong ishim benta baro but ikinong pet yakini ka program ro kumjo to ai ba ka jing kerku ka jong ublei ku pa ublei khon ba ublei man sim ba khoi kini long rengkat pat ngi ki ba snap pat ki ba pet yakini ka program but ki real nget ki jong me ha kini ka rikhasi ka jongi ba ha keleng satlak ka perthai menta hadu ala kertaru amen.